Kani ke Lampung, hapuk ke Jingalam ke Presiden ke Kong Thailand Panbu, bat ke Sekretari ke Kong Titi Swer, kilalat banyak kendu ya usi am ke KHADC ubah penyat sings em, bandawa badai ban pinmi no ya ke Jing Betha ban kentup no ya ke Presiden bat Sekretari, jong ke Sengken Thai hak Executive Committee jong ke Dor Bashnong, ban yok bentah hak ke kam penyat shnong katkum ke Jingyat jong ke Por. Ke Kong Titi Swer ke Laong, baka Lempung ke Lakerpat, ban pinmi ya ke ni ke Jing Betha, kadai namar badon ke Dor Bashnong ki bakentup ya ki Presiden bat Sekretari jong ki Sengken Thai hak Executive Committee jong ke Dor Bashnong hendai ki don pat kishnong ki bam ailat ki kan thai bandon hak Executive Committee kalapan syai ba kim shimla dawa ban ailat ki kan thai ban longrang ba shnong namar ka long ka kam ka ba bat ka ba khyai ki kan thai ban pat ya ka ni ka kam hendai ki jing dawa jong ki ka dai thek tang ban kan thup lang no ki kan thai hak Executive Committee jong ki Dor Bashnong bakin ya tre lang bat kirang ba bat ban ajing mut haki babun kiliang kham tam habaki Sengken Thai ki mi shakmat banyale ban rat deng khong ya ki kam sniu bat ban wan ra ya ka shong suk shong shingan haki shnong ki thau da ka ba tre lang bat ka Dor Bashnong ka Kong Thailand ka Laong baka long ka badon kam baka KHADC kan penmi ya ka jing pen bana khanang bakan long ka batre kam renti habaro ki Dor Bashnong ki baha ba put usam jong ka KHADC bat ka yathu bausi em ulakular ban shimkhia ya ka ne ka mat jing dawa bat le kat kum basha ka ai kat bakalong mentangi don lai pawai teli ki seng ki besno alang ki unit na ki dong ba pher ti kat ba kita ki bayadon hang tak Sengken Thai empat don re ki bayo ban rung haki bakin long ki executive member jong ka Dor Bashnong te mangi te long ila don na do kisnem nyopuwe nyopua te kini wa ang do kila ayo ban rung hapo ki Dor Bashnong long kum ki executive member te kila inkra kila shumia jaulang sneng te long ngi shukwa ban ai jeng arab lam ya ki we ki kan thei ki baki kwa ken ban rung ha ki Dor Bashnong ban ken shulong tang ki executive member mdei baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang Bashnong bangin ya khon ya katan re nge khon na ban ta ki we ki para kan thei ru ki ba don halaki dong ki ba pher ba kiru ken yo ban ya don ban talem kum ki executive member jong ka Dor Bashnong ita kan i jeng wane kan do jong ni tem dei bangi kwa ban ong ya kata kam ka ba he ba han kum ban long dang Bashnong tem mlai ke ni ki kan thei mo sha e ka long ka kam ka ba e ka mi ka yong ka ne ka tai ka ba khia nei tang ban shu ai jeng mot lem tang ban shu phliu jeng mot lem tang ban shu yes sno ban ta ka decision making jong ka Dor Bashnong te da ka jeng don jong ni ki Sengken Thai kum i Presiden lene Sekretari ki badon halaki jong ki shnong ki Presiden Sekretari jong ki shnong kan ki Sengken Thai de da ka ki don maki ki laban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban laj na ki jing jenjar ki jing e ha ka kham kong san e ka dei na ka ban ta ki khon samla mo khon samla kan thei chen rang habangi ya miet kum turu na ka dong jong ni ne ki we ki dong ru ki ne ki khon samla chen rang ki kham ko ngo yang ni ki kemi ki kham ko ngo yang ni ki kemi balei ba ngila long ki keme jong ki hi daka jing i ya ki ngi kran daka jing sneng jing krau ya ki ngi kran daka ktien ka bajem mdei re ban kan hi ban dumok e ki mo namar ngil ki dei ki khon jong ngi hi hawa ngi don ki khon nrei ki khon jong asnong ru ki dei ki khon jong ngi ki long kume hi te nat kada we ngi sawan ba ngin ngi kwa ba ka district council kan ai da kanu ka jeng tho mo jeng tho ban sha ka ni ki kan thei mo ya ki kan thei ba kin yo rong lem arngot ki representative sha ka executive member jong ka Dor Bashnong ba ka jing ya kan du yong i ba ni mentasi yong ba i na ka liang jong i chim khiai kan ni ta ba i bersang ka bala ban le ka ba kat kum ka basha ka kat kum basha ka agin nama ka de ke bentar ka ba dam
Amo le se ka balong thmai di wala da kidan hi dor wasnong ki bala tentu ki long ki kente ya ki ex committee jong ki dei bobun hi ko makalong hinanta te kadang dang dinak tingi so makalong badan kam tinang ba kan long renti kanang ba namar ki kente ni so tu income so tu ki kente nang banta ke ba mo be kendu jing ai kendu jing di da ka be don lang ya be rai lang ya perkat lang ya mo kalau le se ka banon rai ke jing toy nam ta ka jing bit jing biang jing ha po song ko thau ba na du ndai thai ki kin the kin don kim la ban don ban ta ri pin pit bat kam ka jing ya cho ka pot ke mo lai don kam kin ban ya don ban ta lang ban ya trei lang ke ma ki kam ki le trei lang kin the sama na so kam ya bit kam ya kin ti tingi kermen ba kan ini se kan long kam Lili ki ong ba ya orang ba senong bam don teman hu msya de menta bat u de ban bo de menta pada long kajuk kala kala ta mo don syu hiu ba klem u ba bo teman de long ha takadur ken ka kala lang ya ken kapor la nang ya kapor la nang ya ka juk ban kala no nang ka ai ka bang ju long dum men dai te kan nang ken tiu syu ka long briu man briu ke em lang sa lang di kilong sya jungi ha ka to po le se ki perkhat nama ka to pom padan ki batri padan ki bapuli padan ki ai ti ka jung ong mai kan thei ka kam lam ju ki long ba pe ha yin ki ha to po ki thma ka dang bun ki lang ba ka le wat ka ni ki jing sim jai na ka mi ru di nak ta ka dawi le se sim lang ki ha ban hi thma ka ban ni shiki wi ki jaka ka khai pating ki ai ti ki ha kan lok kami bakan pe ki khun bakan ri kan suma bat kum ju ka yang ka sem tak sami ka ta ka ong ba msha I kan thei bani ne ki jing kala ka po ha ka pathai start man tang la phai shi kan ni ka mo saka artificial intelligence mi khot ti man tang ngin ka thang la bat ka lang mang la ibun ki dot as no dak je tri lang bat ki long kami bat ki kan thei ni la ba le shi bon ki ke ni po lai khra man ta du kum ka sin dong la jong mo na den tum ju ma pi tem hadit katung ya sinong ban ke jeni da bari ban yeklan yi kan thei kirang ba kem la te kan sa ban ong lai ku jat kan cha ban kan tho lai ku jat kan cha kem bro kai ni dang le ngi kan thei pat ka su te la ta ki ji kya ki te e ne ki le ru ma ri la bat kan ka jing tri lang ka jing ai jing mot lang ha kan ni ka bam ta wa so ka padeng ru thai pim yo ki nu jing rap la da don kan thei committee ver ti ko mga ong ban ni mangim ha ba ka pan chati raj bale bani don ka dawa sino kasik situ larangim don ka niling ha panchiti raj haduk sal panj ki do khot ki bandi ki thei 100% ka ka ki po ti ka ji kwa jingi ka long ba ngi trai lang ngi akti lang ngi kren ya ki jinot kan ki thei lang ba ki ma chi ki thei ba ngi rap lang ya ki em lang sa lang ka pha ka mi chu ka sino